Ublay ulong ka Jakari bat kabor jongi. Ubakloy banyarap haba janjar. Kumta ngin om syep ting. Wat la ka perthei ka khenyu. Wat la ki lumba ki jen sud hadu trai duriau. Wat la ki jongka ki kerhu bat ki thanam. Wat la ki lumba ki khenyu haba ka khi dau. Ublay wan lam jingkemen hakanong ba jongu. Uba halor tam ula kentang yala ka jakashong. Ublay udan haka kan om kelon. Nang step harngap unyarap yaka. Kijat benriu baro ki kyu. Ki hima ki kelon. Mar ya kerhu ublay ka perthei ka supra. Utrai ki pat udan matni. Ublay jo ujakop ulang ka Jakari jongi. Ale pet iki kam utrai. Katnu ki kam phala ulale ka perthei. Upen sange iki thma na bakut bakut ka perthei. Upen kenya karanti. Upharya ya usum. Ikisti uthang da kading. Uong sange banyale batutip bangalong ublay. Ukli do hapdeng kijat benriu. Ukli do halor ka perthei. Utrai ki pat udan batngi. Ublay jong ujakop ulong ka Jakari jongi.